No he Supreme Leader jongkari Iran. Hakanik video intip naga ke daw ya. Lapang ki win ya parok keri ke partai mentah. Ke Rusia, ke China, ke India, ke USA, ke Pakistan, Afghanistan. Tang naga jingyap Supreme Leader jongkari Iran. Bat uta udi Ayatollah Ali Khamenei. Began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime. There are chanting death to America and death to Israel. Other people who live in Tehran say they're just terrified. Now, this conflict follows years of tensions between Tehran and Jerusalem. Iran. Hai perlok, mentah ke video, kumno kari US, bat kari Israel, kapan te bom persyak ya kari Iran. Da ka papendengkam ya ka teknologi ka bagi kod ka time on target. Da ka papendengkam arteli kiling sun ka balak pan prapom bat petno. Ya ka ni kejingjia kila kenjing ken lane calculate exactly kumba calculate mathematics. Kumta ki jet jongkari Israel bat kari US. Kinam ding jongki kila hit ya ka target ki baladap maklupa. Hakajuk ke second, hakajuk ke minit. Kamengkul jong kari Israel bat kari USA. Deban penyap sendon di Ali Khamenei. Bat ulong ro nomik mat bahek tam jong kari Iran. Tongin yepej balik ki air defense jong kari Iran pat. Kam tre kam syu bat klem activate syu. Namar kari USA kala ternam ding ya kari Iran. Daga ba penun kam dagi tiar teknologi ka bagi kod electronic warfare. Laneka satellite kabadon hajen hau. Bat ki pendon kam leng ba kadur yau bat kal air. Bat ka ba penlengok lane pen matla ye ki air defense system jongkari Iran. Bat hangta ki liok pen prapum. Henry kane katma ka klem kot tangkum ne. Wat skip ye kane ke video. Bat haswa kane pidi pan subscribe ye ka channel junga. Lada pimpat subscribe. Henry kari Iran kadang bon bha kita ki misal lane ki roket mentah kari Iran kalong ka babitar bha ya kane. Mentah kadang long ka bakhloj bha bat kala ban ther nam ding ya nore how banai baar hak arpa praterik how snem arajar penrew kari USA bat kari Israel kilong ke bahek tam hak kam ther nam ding ya ka coordinate military lane ka jakasa sipai jongker Iran bat kilong ke ba persyak bha ya kari Iran amar Donald Trump ulong kum ukhla ya ka jinglong bos new jong u kane ka jing ther nam ding kalong ka bahek tam bat ka bakhloj tam bat ka khubar shapang ka jing ther nam ding kam dei tang ka sho kane ka dei ka ban penyap sendon no ya Supreme Leader jong kari Iran kumba tho hang ne kane kam dei kumba ther nam ding ki we ki sipai kane ka target bha ya Supreme Leader jong kari Iran bat kine ki misal jong kari USA bat kari Israel kilong sensitif bha lana ki tip bha ya kane ka jaka lana ka area kajing target jong kari Israel bat kari USA ya ka Way District ka Bakarteng ka Johor District ka Badon Hajan ka Pestar Street lada pitip ya ka capital jong kari Iran kata ka dei ka Tehran bat ha kane ka jaka labon tang di ki office jong ka sarkar Iran bat ki IDF lana ki sipai jong kari Israel bat ki laong ngilai yo yo ki sipai jong kari Iran kila le check yo uklam don ha ka office kane ka jing ther nam ding ka klam biang ba Henry kisipai jong kari Israel ki pentip ya kamet jong Khamenei kileshem ola kolon yam kane ka jing ther nam ding jong kari Israel bat kari USA ka klam biang ba Henry kisipai Israel ki pentip ya kamet wali Khamenei leshem ba ola kolon yam pet kumno Donald Trump utha aga message jong bat kumno Ukraine shapang ka jing yap jong Supreme Leader jong kari Iran pat ka jing kali ka babo yangi balai pat ki air defense jong kari Iran ki claim trekam lana ki claim activate show kadaw ka banakong kari USA ka le da ka bot lana da ka warfare satellite ka balong ka baklan ba kane ka satellite ka ba penlengo lana penmatla ki air defense system jong kari Iran kane ka ban pendo bat penlengo ya kari Iran